Ibriu ke jungu blei nawan ban ai ku blei pi baro ke keteng ke jungu Jisu na ke benta ke jingi I bat ke jing pek jung pi menta ya ke ni ke ketien ke jungu blei bat ke ketien ke jungu blei ha ke ni ke janmit ke long na ai keteng ka ke jing perkhat jung ubriu ke kitab proverb kalau nong ke ba arfulai bat ke dekhot ke ba nyo ka ong na ba kumba u perkhat hapo la de kumta ulong ubriu lane ka briu kumba ki perkhat kumta kalong ngimlong khambon lane duna banye ke ei ke bangingi perkhat dai nama kata kada ublei kitab Jeremia khat nyau kelenong ke donut ke syukur banye ki ei baro ka jingtho ha ka Bible lane ka teks basngusi ka teks ka basngusi ha ka Bible ka dai na ka kitab Genesis kelenong ke banriu ngisham balaong ba ka jingtmu baro ka jing perkhat ka donut jong u kamut jong ubriu gilalong baman hala kesngi bat kalapen skausi ya ka donut ka jong ublei uli I ya ka jingmut jing perkhat ya ka main dan ya ka mindset ka jong ubriu baka dap da ki ki bom kuoi kawai pa kawai ka jing perkhat laong tang ka basniu hala kesngi bat ngisham namar ka donut ubriu kala kelas niu kumta ka donut ublei ka snusi hadu kata-kata ka gospel lulukas ka lenong ka bandriu lada phin pule phin syam hang ni ngi pule ya ka jing perkhat ni ka rukom perkhat kadai kata ka dau tenrai jong baro ka babha ni ka basniu yo briu karukom perkhat perdan jung ubriu ka jing im ka babet kasdang bat ka jing perkhat ka babet ka jing im ka badai kasdang de ka jing perkhat ka badai right living begins with right thinking kata kalong ka jing shisha ka bakraw ka jing im jong I ki briu katma men sim kalong barabor ha ka jingmut jing perkhat katma men sim jong ka balang jong ki briu kada ya ke jingmut jing perkhat kadai du kamadan thma ka jong syaitan o kadai kata ke headquarter jong ubriu ha ka jing im jong u ki jing perkhat kidi ki sembai jong ki jingle ni ki kam lada phin puli ka gospel Lukas ka lenong ka bandriu lada pipet ke tu ka khot ka basau pusan ka ong ubriu babha usai ya kata ka babha na ka jingkin show ka babha ka donut jongu ubriu babaman ru usai ya ka baman na ka jingkin show ka babaman ka donut jongu na ba na ka jing slay ka donut ka sentur jong u ka kren ong utrai Jisu ubriu babha usai ke nakani ka jinglum ka jungu ka jingkin show jungu ka babha ubriu basniru ukan show ya ke babaman bat kami kata ka babaman na ka donut jong u ha ka tu ka khot ka basau wang namariu ding baro an itu na uso jong u hi ujisu haba unwan ban wat ya kiso nakajing im jong kibriu kata kamut kabaningkong lada pidai ubriu babha kata kamut ka donut jong pi kalong ka babha ka bakhoi lada filong ka briu ka basniu kata kamut ka donut ka sniu bat ka yai sniu halaka sgi namar kata phimla ban kawang ya ka blim hanu Himla ban kawang ya ka jingkeno yano you are responsible for who you are pibakli hi ya ka ei ba philong as a man thinks so is he kitab proverb arfulai nyo kumba ubriu uperkhat kumta ulong mla ban pen kelayu ka jingmut jing perkhat
ngin siapa cibet kadai ka syan mari, kadai ka skum, jong u setan. Piba kli, ya ka jinglong, bafilong. Koki kun, piba kli, ya ka jinglong ka bafilong hi. Koki priyo, piba kli, ya ka jinglong bafilong hi. Wat keno, yano haka balang. Piba kli hi, ya ka tu ka jinglong ka bafilong. Lada pin study bha, Siti sikinong Rom kalanong ka bakhatway. Uli menta kamit kalanong ka bakhatway. Pinsyam baga jing perkhat kidai kitenrai lani kithiet jong kitin bat kikam jong ubreu. Ka jing perkhat kamain laga mindset jong ubreu kidai kitenrai kidai kithiet jong kitin bat kikam. Agar tu khat ka bakhat riu ko ong lada usok ningkong ulang ubah kentang. Kum joru kalong kata ka silen lon. Balada ukenrai ulang ubah kentang. Kum joru kinlong kitnat. Kata ka jing ong jong apostol Paul. Oh ngi pensep ay kai kapor. Ngi khat penban. Ngi syarat penban. Ngi maj penban. Ngi kisla. Badi kitnat jong uding. Kalau day bangin sim daus di ban ket nado tenrai. Ban sim daus di ban pom nado tenrai. Ujisu ke gospel Matius kat ar kelenong kat ke balai fulai wong nabayo ding an itu dauso jongu. Kibriu yang iki Kristan kin itu nakiso jongi. Ngi bakli ialah ka jong ke jingim. Ngi bakli ialah ka jong ke jinglong. Syo akan khat ka balai fusau wong api ki kon ki siu ki peseng. Api ki baman wong ki Farisi ki Sadusi. Umno pila ban keren ka babha. Nabana ka jing silai ka dok nut ka keren ka sentur jong pi. Tongin husiar ya kijing mut kijing perkhat. Ngintip kumno ban perkhat. Haka jing im jungi. Nginang kumno ban perkhat. Kakubar na Yohanes. Nong penbaptis uang. Hanray mentaru. Latau ya kawat. Ha utit kiding. Latau ya kawat. Ha utit kiding. Yauding baro upam sei so bapa ensyukhet no. Bat bread hakading. Kalau ke besngu tri bat ke besngu ma. Ladangi ngimpen mi ikiso. Kiso ajung mensim hakajing im jungi. Kijing perkat kialam syakiktin. Kiktin kialam syakikam bat kijing le. Day nama kata-kata ngihapan husiar kumnungi perkat. Ngisyam bana ka jing silai ka dok nut baka keren ka sentur. Kata kamut ka jing perkat. Kijing perkat kilong kidaw tenrai. Nakabenda ka jinglong lani ka behavior ubriyo. Bala ban penbej. Bala ban senadur. Day tangda ka ktin ublay. Ka mindset ka jingmut jongi. Kitot skijongi kini kidaw tenrai nakabenta ka jinglong bat ka behavior ka jongi balak ban penbej ya ka balang balak ban penbej yikibriu daitang da ka ktien ublay sgap unong to jig Hebrew akalanong ka basaw ka khot ka bakhat ar uong kumno ujer kumno don ayu ka Bible ka long kumno ha ka nugur kom ka la katno ka hato ka daitang maka sngap kajing trei jong kaktien jong ublay kadon bor hadukat no Hebrew kolong basaw kat khot ka bakhatar sngap pa nama kaktien ublay kalong ka baim nang ta syu bat ka badon bor syu ka bakham nak banik banik no ka white lam arliang suti nang ta ka bapay pay hadu ka bapen klat ya ka jing emba di ka mensim syu ka pay hadu ki mat ki klanching bat ka babishar ka penkut
kabishar ya ki jing mut jing perkhat kadok nuot ubrio. Kabishar ya ki jing mut jong abat jong pi. Laya tu baki rustat ki scientist bat ki doktor ki lesiam basibon na ki kenyang jingpang baki khot kita ki physiological diseases la ban produk lani la ban budien syakikat tu kat ni ki psychological lani mental illness ni aingo yu blay na kabenta gini ki psychology bagi psychiatry ki brio ki ba ublay ulo cycle pang ban penkot ya ki brio ki badon kathma hake jingmut jing perkhat ki ba yok pang na kani mental illness ka bagi khot ki psychiatrist aingo yu blay handrai kini baro kajing penkut bajanai lani ke ultimate solution kadai tang kaktien kajung ublay ka Bible kumbala ong mentan daw nong to asig Hebrew kalong ka ba kaktin ublay ka ba bat ka ba donbor ka ba pay hadu ka ba penklat ya ka jing bat ya ka mensim ya ki mat ki clenching oh kaktin jong ublay na do Genesis sadu jing penpau ka bishar ya ki jing mut bat ya ka jing tmu ka do nuot jong bat jong pi oh ka bishar ngimla ban buri na ublay ngimla ban buri na kaktin ublay meneng li puli kitab Proverbs arhulai ke khot ka banyo nabak kumba u perkhat kumta ulong nabak kumba ka perkhat kumta kalong kata ka brio karukom perkhat ubrio ka thought life kadai kata ka daw tendrai jong baro ar kababhabat kabasniu nakan mau we uru prau jong ubleu John Scott wong ini ki kentien ka jing bakhuai hakabari kadai ki jing perkhat ka bakhuai the secret of clean living is clean thinking la hukum yangi bangindan ya ka jingmut ukres aga siti sikinong Filipi ar kalenong ka khat kabasan upol hangni uang tuyo ya ka ni ka jingmut happy kabala longru au kris jisu yo ya ka ni ka jingmut jing perkhat yo ya ka ni ka mindset haka New Testament lakan tu yangi daw apostol Paul ban yai perkhat ya kita ki prateli ki bola jer hagal nong ka basau ka khot ka bapra ujer ya kini ki prateli bat kini ki prateli kinlong ki kita ki right thinking ki jing perkhat ki badai bat larangi pas ya kini ki prateli ngilong ki babit hagarukom perkhat perdain kat kum kaktin ublay Sengap upol wang kebeningkong kiai ki basisha kiai ki badon buram kiai ki bahak ki bakhut ki ba internet kiai ki badayro don kanu ka jingba bat kanu ka jingero upol hang ni wang topin perkhat yakini kiai ru topin perkhat Upen kut hang ni de kabang to pin perkhat yakini ki ru to pin pusan yakini ki pratli bala jer upol da umensi mbokoi right living begins with right thinking ka jing ka babet ka sedang da ka jing perkhat ka babet namar ki jing perkhat kidai ki daw tenrai jong ka jinglong ubrio lani ka brio balak ban penbait tang da kaktin ka jung ublay ongi puli ka gospel jung Lukas kel nong ka bandrio yaudin bat uso jung bakarukom perkhat ubrio kade ka daw tenrai jong baro ar ka babhala ni ka basniu kade ka rukom perkhat jung lani ka
Hak tu khot ka ba sau pusan phila ban pule ka ong. Ubriu babha usai ka babha na ka jingit show ka babha ka dono ju. Ubriu babamanru usai ka baman na ka jingkin show ka bakan show ka dono jong u. Na ba ka jing slay na ka dono jong u ka shimtur jong u ka kran. Kumta la da pidei ki babha kata kamut kadok nut cumpi ka bha ka kot ka khya balada pibu ikijing snew bat pibu iki jung setan pilong ki baken jado kadok nut jumpi ka snew on ki bangai ka snew no kadok nut ka bangi siepet kam hadin kendiat balai ka snew no kadok nut na kata ka ba shi sertap jingmut ongwa besul pol Namar ketangim la ban kawang. Ya kanu ka blim. Ka jing kanu ha unu la ni kanu. Ngiba kli hi ya ka ei ka bangilong. Nga ba kli ya ka ei ka bangalong. Ngilong responsible. Ya la ka jong ka jing im. Ka rukom perkhat perdain la jong. Kumnu nga perkhat man ka minit man ka second. Nabakumba uperkhat hapo ladi kumta ulang. Kata kalong ke basisa ke jing im jung iki brio kumang iperkhat kumta ngilong. Kumta ki jing perkhat kidi ki sembai jong ki jing le ubrio bat ki jing penterikam ki jung u. Ki jing perkhat kidi ki sembai jong ki jing le bat ki kam ki jonga bat jong pi. Syu kat kum ke siti kinong rom. Kalanong ka bakhat way laong. Bakijing perkhat kini kita kitiit. Jom kiktiin bat kijing le. Nadu ka basdang. Nadu ka baningkong ke kitab Genesis. Hadu menta. Usaitan uyay target. Utarget ya no utarget ya kani ka jengmut jeng perkhat ka mindset ka jungi ka uwan ban tendra ya kani ka main jungi uwan ban target upenlong ya ka suak pedung upenlong ya ka skum ka syanmari kumbasiat knam hauskum usaitan uwan hakani ka skum ka balong ka main ka jung ubriu ka thought life ka jung u Kogi baik ke jong blay. Hakani ka patu. Ngin senang pet syu. Syai ngin litra ya gini ke jengmut jeng perkhat jongi. Hang nungin bu. Hang nungin perkhat. Hang nu ngin perkhat berai ki. Kum nungin jubab yu blay. Haka jeng day bat ke jengmut jeng perkhat ke jongi. Menta sekendiat ngin pet Bakari ke jengmut jeng perkhat jengi kadai kata. Kamadan yelek tma. Kaba usuitan uhiar tma. Manla ke kelipmat. Kadai ke sok pedung. Kadai ke syanmari. Kadai ke skum. Kani ke jengmut jengat perkhat jenga bat jengpi kadai ke headquarter jeng usuitan. Uwan ban atak ya kani ke headquarter. Usyukor. Uthok. Ujeler. Upen kenmau iki baladap. Uwan ban pentolot iki jengmut jeng perkhat jengi ban perkhat iki badum. Ban perkhat iki balayap. Ban perkhat iki baladap. Ban perkhat iki basniu. Ban perkhat uyele persya bayo ngi perkhat iki ketien ublay. Khat du khat wai. Uwan nak jeng pok sniu. Uterbom ya kani ke headquarter uterbom ya kani ke jengmut jeng perkhat kabalong ka battlefield ke jeng u wan ban bu ke jeng pok sniu ki bakrau kenang ba ndaman step barok sisngi ngin pusan ya ki jeng pok sniu ko ki ba i ke jeng ublay kani ka main ke jonga bat jengpi la sya syukur nadu menengkong Pin pelalai, ngin pelalai.
Namar ya ka brio ka baningkong la syukur, ya ka mindset ka jongka, ya ka headquarter ka jongka, ya ka sopdung, ya ka chanmari, ya ka skum ka jongka. Bat kani ka brio ka lalim. Laong hang ni ula keli kitab Genesis lai ka lanong ka khot ka baar. Ulong hakata ka brio sisa ka long kumta ba ublay ulong penmiyo ba na uding baro hakata ka per. Ubo jengkeli wan ban bu ya ka suspicion ban penlong suspicious ya ka im uwan ban bu kijing artatin ke bakrao ubo udak jengkeli bakrao hakat khot ka balai kala jubab henrei na uso jong tau ding ubahap pedeng ka kper ublei ulong pinam yo bam nu lemnik ta yu bayo pinyap. Bayo pinyap. Ubsen hang niu loong pinom yap. Ubsen yu loong bamut usitan yu loong ku im pan om yap. Uong ye ke jengmut jeng perkhat haka. Kala perkhat ka jeng perkhat ke baningkong kalong wat bam. Ong ublei. Ka jeng perkhat ke baar ke ong bam. Balada phat bam pan long kum ki belei ke batip ye ke babha bat ye ke basniu kala bakla ban perkhat kaim kala bakla ha kerukom perkhat perdany bon ba ki briu ki bakla ha ke jing perkhat jongki namar ki ngej no ya kita ki jengmut jeng perkhat ki baar bon ki banget ki phaidi no na ki jing perkhat jong ki ban perkhat no e ki jing perkhat jong setan hakamet jong kris setan wan ban bu e ka suspicion ban long suspicious para banget ubu angi kata ka spirit ka suspicious spirit kadot not ka batharai sniu kadot not ka banget Kani kalong ka jing haka balang bau setan upun sriem uwan bangim la su ban syania wat para banget. Mensyua bangidang pediang yu tra Jisu ngidang pediang yu mensi moko chung ublay ngilong kibri ke basi serta. Andrei menta usaitan uwan ban bu ki baken jodoh upun sgo ya ki bakrau uwan ban jeler, uwan ban syukur. Ngisdang ban pertu, bat ban sengap ye ka surga jong syaitan. Uwan ban bu ka confusion. Uwan ban tu no na ka jinglong bosngur, basida ka sincerity ka bagidon. Dai hang ni ka bang asyam ha ka Bible. Bawa apostol Paul syap ting. Udaong ini ki kenting nga syap ting. Nga syap ting ye ki bangai ha Korin. Nga siap tiang ya kamet ukres sakurin kabamot ya kamet ukres sakani ka state jongi mangi kibalang ki kun ke jong ublay handre nga siap tiang uang ar korin khatway ket khot kabalai kumbau tau buseng ula syukur ya ka em daga butsian baman jong u bakumta en penpot pelak en penpot pelak ya ke jengmut jengpi, ya ke mindset ke jengpi, na kata ke ba si sertap jengmut, si sertap mensim, bat kata ke jeng segur, ke bangidon hau kris. Uting, yok ba, ki khon, ki briu, ki ngej no, ya ke ketin ublay. Uting, bayok ki ngej no, ya ke ketin ublay. The million ki briu ha India hakeleng saudong jong ka perthei la syukur no daw ni ubsen usaitan Lucifer ya ki jengmut jing perkhat jong ki ya ka mindset ke jong ki banbu ya ki bom khoi bat ka bas ngosi kalong wat ya ki balangai ki balayalap ki bala yat badulay an syukur ya ki hakat kisni ke bakhadu
an lutino an simno wa de tin ju blai na ki kin sha skor ye ke jing hikai ki ksoi un pen pot plak ye ke jing mut jing perkhat ki jong ki na kata ka ba si sertap mensim bat ke jing sngur ka bangidon hau kris hato ngilong sincere ni bon tangki pretension kijing le men le kadonut kam khut hakajing im jung ki bangai hatu ngidon mo ke sincerity kajing long basngur bashisha babet bahok hatu ngikren kijing kren ki bahok ki badai ni ngikren ni ki bomdai namar hakata ka ba phi perkhat kawan ka sintur jempi bat kami na ka donut jempi ka penput na kata ka ba si sertap ka jingkeli kalong kumno phi perkhat ka baar ka ba kumno kata ka mindset jempi bat ka balai hatu ublei usyam smoba ya ka thought life jong ka jingim jempi ngin sipe haga benta ka baar ublei un kurku on penla ipi bat pin mi dang ni na ka ba yo snow bat pin le e ka tin ka chung ublei un kurku ipi